Ka jingloi perkhat jong wei urang ba. Kalala ban khanglat na ka jingjia ka ba shirkhe hapo ka soret koden cheri. Kaladon ka jela kabadan ha ka jela Kerala hakane ka sngi ublei balala ka wei ka trok kit skum bala kem ding kensan hadin bakalalek de ka power line ong ka khubor unongnya ajukane ka trok ula shu yang klem nang shu banle kumno ru daka bas ngutikna baka kali jung u kan sya bamdu hakane ka ding baka klang Henry Hapren kabakum kane ka por wei ubriu ula mare bat persyang ban pelat yakane ka kali bat naka jingjia kabala ban kham shirkhe shushu une ubriu uba kerten usaji Vargas ula rung hapok kate katrok daka jingslor hadin ba unongnya ula kenti no yalade nakane ka kali hadin baka jing persyang ban penlip yakading kala pulom no u Vargas ya ubala jutip ba kum usaji papan hapo kathan kaba usyong usa ularung penstet ha kate kakali bat nya no yaka syaka jaka bamadan daka jing persyang bat yada daka no ka jingjia bas ngusi yakinong syong shnong kata namar kane katrok kala ban bethei om tang ba upen I ka jingkloi ban perkhat ha kapannya yakane kakali naka jaka bapat ba briu Henry Vargas ulara ru pelat yakane kakali nakading kabaklang